Namar ngim shym wallam ei ei ruh sha ka pyrthei, bad ngim lah ban leit kit noh ei ei. Hynrei haba ïoh jingbam bad jingkup, da kata ngin sngewhun. Hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah, ki hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam, bad sha ki bun ki jingkwah brai kiba bieit bad kiba pynsniew, kiba pynjyllop ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kata kaba ïeit sbai, ïa kaba don kiba haba ki beh eh, la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, bad la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Ka Gospel u Markos, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 36. Naba u briew un myntoi aïu lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh, bad un duh noh ïa la ka mynsiem? Kawei kaba nga kwah ban ong hapdeng jong ngi kum kiba ngeit lane kum ki khun Khristan lane kum ki khun ki jong U Blei, ba ngim dei ban kwah lalot, ba ngim dei ruh ban kwah ban long kita kiba riewspah. Jubor, lada U Blei um mon ban ai ïa ngi ba ngin long kita kiba riewspah, ka pynlyngnga ïa ka mynsiem jong ngi, bad ka pynhiar dur noh ïa kata ka jinglong jong ngi ba ngin ngeit na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te hun bad kita kiei kiei baroh kiba ngi don ha la ki jong ki jingkamai jong ngi, wat la ki long kiba rit, te hynrei hun suk bad ïa kata kaba U Blei u la ai sha ngi. Khamtam eh ngi dei ban hun haba ngi ïoh ka bam, ngin bam man la ka sngi, ba ngi ïoh ruh kata ka jingkup man la ka sngi. Te khublei shibun eh paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video. Ka sngi U Blei ba dap jingkmen ïa ngi lang baroh.